ka step ka basuk ka comment ya phi baro ki baju page ya kane ka good news channel lingba ka jing ya sang samla KGP sinot sami ya aingu ya ublay ning kong balapan yo yang ya kane ka lan pangin ya puson ya ka jing shisha na ka ktin ka jong ublay lingba jong kane ka step ai ku blay ru ya ki parlo ki baju ban page ya kane ka channel haka karteng ka bathyang ka badon bor ka jong tra jungi u Jesu Christ ka khubor ka bangam wanra lingba ka ni ka step ka long naka jingruai sam ka numbar ka ba life rew ka de khot ka ba khandai ki tin ki badon haka ki ong kumni namar ba mi don ya ka pukri ka jing haka jing shai jong me ngin yo ya ka jing shai namar ba mi don ya ka pukri ka jing haka jing shai jong me ngin yo ya ka jing shai bat ka phang preng ka banga bu ha ka ni ka step ka long ka pukri jong ka jing pen ka pukri jong ka jing pen ka pukri ka dai ka ta ka talong ka balashna bat bala pen wandur daki breu bat ha ka wai pat ka kentin ka ba kham suk ka bangi la ban sngo thu ka long ya ka pukri la ru ban ong ba ka dai ka pung haka ba ki breu ki julek ban tong na ka banta ban bam ban di ban shet ban tiu ban sach ban kling bat kum ta ter ki parlok ki ba ngakwa ban bu ya kene ka wei ka jingkli hatu ngiju per khat ne ba ki ne ki pukri ki bangi ju pen dan kam la ka long ha ban bam ban di ban shet ban tiu ladakan ngat no ke ke ban jia ya ka jing ka jongi lada kine ki pukri ke bangi ju pendan kam kin du no ke ke ban jia ya ka jing ka jongi lingba jong kani ka step ngakwa bangin ya puson ya kani ka banta ka phang ka balong ka pukri jong ka jing pen ha kani ka jing rwai sam ka nombar ka balai pun reu ka de khot ka ba khandai us David hangni u ong ba u blay u long ka ka pukri ka jing ka ba kan jaman sem ka ban pen hun ya ka jing thrang bat ya ka jing sliang jong ka met bat ka men sem u balong u terlong bat u tan rai jong ka jing bat ka ne ka pukri ka ba us David ukran ka long ka ba yai ne ka bom judu no bat ka ba yai kersoy haman laki ayom jong ka jing ki parlok ki ba ka ne ka perthai ka bangi ka don yala ka jong ka pukri ka ba ai hangi bangin di bangin bam ban laj na ka jing than bangin laj na ka jing sliang henrai ki ne baro kin pen kadang bat ki penja tang si tang por henrai ka ne ka pukri ka ba us David ukran kam long tang si tang por henrai ka yai ne bat ka yai sa hadu ki ba bom jikon ka balong ka pukri ka jong ublay kumbo Jesu Christ ulakran haka gospel kat kum uyonis ka lenong ka basaw bat ka riu kan thei na ka nong Samaria ka ba udapan na ka bande bat haka dikhot ka ba khat lai bat ka ba khat saw Jesu ong yakini ki kentin u breu ba de na ka ta ka pukri un sliang pan henrai uno ubade na kata ka pukri ka ba ai unam sliang shu lanu ru henrai uyo ya ka jing bom jikon parlok ba haka jingya lenti jongi imat shibun ki pukri ka ba ka perthai ka terwa ya ka jing ka jongi henrai kine ki pukri ka ba ki ai bun sin kimla ban penyo yangi ya ka jing sok ka ba shisha bat kilong tang shiteng por bat ka bomla ban pen hun ya ka jing sliang bat ka jing thrang henrai kani ka pukri ka ba us David u ong ka long ka ba yai ne ka bom judu lanu ru gumta ki parlong tongin wan ban mat ya kani ka pukri ka ba ublay utarwa na ka banta ka jeng nga bat ka jong phi ubalong ma u utalong jong ka jing suk ka ba shisha
ubalong ma unong pentengan, unong yarap ubah hajan ubalong utan rai jong ka jing ka jongi. Di parlok ki ba kani ka dekhot ka pen kan mau yangi, wa ublay ubangi syakri, ulong ma upukri jong ka jing ka jongi. Dongin wan ban mat bat ban di na da shisha ngisham, ya ka jing suk bat ka jing jathan, haka met bat ka men sem ka jongi. Kumba unong rwai shem men sem urwai. Tang ujisu balak ban penhun ya ka men sem jonga. Ki ka perthei ngalati jing sliang kim la pendung. Gumta kani ka pukri ka ba ublay ai hangi. Kadang yai tu bat kadang yai kersoy. Tuwan bat to mat pi. Bapin syam ya ka jing jathan, ka jing tngen ka ba bom jikun. Ublay unkerku ya pi baro ki bas ngap bat ki bas shashkor. Yang ba kani ka kubor ha kani ka stem. Tu ublay na ka banta ka buram jong tungin pendam ha ka jing duai. Ya ingu ya me ablay sa shisen pat ya ka ba mila sha bat mila ai yang i kani ka lang. Inwan ha kamat ka jong me. Bangin shashkor bangin ngap ya kani ka ketin ka ba im ka jong me. Ya rap namar kata ken ko pa bangin wan ban jan syame ken ko pa. Bangin di ya ka pukri na ka pukri ka jing ka pukri ka jong me. Bat isnai ru ban ngap ban shashkor ngi. Haka karteng uji sungi duai ngi pan. Amen.